Haka Jingialehkai Olympic arhajar arpeu sau ka Thei Ialehkai badang arpeu Snem gari India ka manu Haka kala tahu ya record pertama ya Jingialehkai Olympic nak benta gari India adin bagalayo ban Khur ya bronze medal uba haka ka Jingialehkai Olympics bad gaderu ka baning kong ban ya Khur Tylli medals haka way ka Jingialehkai Olympics way bronze medal kalayo ban Khur haka women's 10 meter air pistol bad way pat kalayo ban Khur haka mixed 10 meter air pistol. Haka Jingialehkai Duron Cup jong ka Group E hapring ka Bodolan kabadai ka Kenhun ka bala long coach daw klan perkat Imli Persia ika North East United kabadai ka Kenhun Ialehkai jong ridem telang haba pai sya ka Jingialehkai haka kela step ka Jingialehkai ka long Maria Khai haka ba baro art ligi Kenhun ki klemla bat penki jar wala kila Persia ka to ne ban yo penki jar badai haka kela mit kata kabinet ka ba sau phukundai ka North East United kalayo ban tap ya gol ka baning kong haga ne ka Jingialehkai lengbau jitin madatil bara shwa ban kut ka Jingialehkai ka haga minit ka bakhandai peu plus sau ka North East United kalayo biang ban tap ya gol ka ba lengbau ankit badai le bagi ni gol ka North East United kalala bat lim ya ka Bodolan ta Lonot badio Khur lai point na ka ne ka Jingialehkai